kalong ka jingja ka ba umsola ban ngej ba ki pai nongrep nak snong maur knang puryang bat mau yong sung ki hab ban wai da ka pu silo man pen bahai ka surok ka ban poi sa pen tha sung ka jakarep ka ba pen mi ya khwaw khasi ba pau nam hari lom khasi ba jentia ha ka te ka pen tha ka ba he bha ka ba don ha ka thai mon knang ki don palat ya khandai pu tuli kilong yeng ki ba julej ban thung ka ba na lor so saw persben salad dhonia bat kwi kiwei hanrei ba pli ka jing e ka ba ki kendo ka de namar ka jing sneu pal ka surok ban poi sakilang kharem kat kum ji thu do ribat scam shadap skatri jong seng nong rap lat mau yong sung khandriam bat jaran nong maurung keneng mentau usnem kilahap ban pemi hadu arsan hajar tengka ban wai da pu silom ban pen bhai ka surong laya thuru ba man ka ayom kawai kalong yeng kela ban pemi dunai ka sanpho hadu ndu pho bur new khaw kabala da khen kulum kan poi hadu kumba san hajar bur new khaw uba kipai ba ki thiet bha ban yo ban siat ikijing bam khasi pahar rukom halor ka new lakun turu ki bor de pej balada ki kwa shisha ban kan tiu karep karyang ki dei ban pej ru yaklen til sungkin ula ongru ba namar ka chingsneu pala ka surok ki kaliru ki chishumbej dunai ka la hajar tengka silenti tangmonon ket ikitei ki marep nalengkha hadu chaka ba bha ka surok utei nong elam ulai thuru ba ka chaka ka basneu ka don kumbasan kilometer ye ka ba kum kinong rep ki khuslai hadu kata kata hadu ba kiman sisu ban suyalum pisa paramaki panwai da ka pu silo Nakalia jungi ki nongrap jangka lat mu yang sung jaranang jaga khriam jaga jam ba jaranang sulwan kisiem igri kan ka sincham namata ka surok babun ki ofsar ki ofsar ki bor bar halor ki bangala yo ban yakran ki simpatiaw ki nongrap ka surak ne bangle ki nongrap ki bun ki mat ki ka chele khamtam ka surok ki yok ba kha ki jor ki chap kumnu ki nongrap ki mat simbun ka chinge bangla ban poi ki mar ki bunsin ka sarkar ka kwa ba ka skim ta ki nongrap hanre bin ban kim tre ban pai se ki nongrap ka liya ka surok babun ki nongrap ki haban mat ka chinge ki babun kumnu pen ya chakmat ki nongrap ki kindo chinge mala ka por ki haban repair ya ka surok hanre bin ban ki bor sarkar ki pai kmat ki nongrap ka sarkar se fibu ya ka chingrap ki nongrap Penkulai kecing rap kinong rap mata kisim kisimcam manle markan siau hina lade mentrai kini kasurak nang tai nalan mu yoksung haru jaranang kanan kemba 100 kilometer bekinong rap kila pelut kila pelut nak omsab ju kinong rap manlori kini kasurak papin ba anta kecing ba ki ban kaliang jungi kinong rap ngem sola sya ya kai ke bapi ofsar mo ki bor sing bahlor sim lapik majing kinong rap ngina kaliang kinong rap yang orang ba man dawa mangkerpa di pen poi kloi na iksurak kinong rap bakna kinong rap kala ban kinong la ban ket ya kajige ki bro kacirkam kinong rap hangne hima cibun kacing amar balai ka perslap kinong rap ki haban ket ban ba nangne hadong te kakta ba kinong rap ngi kum ki kunhun kinong rap hangne ngiyang man kerpa ya ka sarkar man kerpa ki bahalor pai kmadlam yi kinong rap wadino kinong rap sene namar kinong rap ni haban ja cibun kecing kinong rap ki wan khmat ban trei kan surak amba ki yo anak anak skim amba ki yo anak ki nom khmat hada ka bor sab chang la chang kinong rap hi ka penmi bakilak loy ban sha stam ban trei kan surak ko kinong rap ti angnot ban yo ka tak surak bapaka makam churu nakaliang ka jonga setri jong kan ka than garpa ki bor sarkar ki bor bahalor pen kloy lam ka tirap bakna mangi kinong rap kinam peluar tang ban repair surak ajaka bangino dia kuba ni hal lamir ban repair ya ka surak bun kinong rap
haban no ya surak amar balai haban kit khamtam hakisnam kibladep dar kali habakit haban beri pat kinong rap gerpat lagi pai nong rap akade kathan mangenmi syakmat banjang rongba bandawa ban gerpat ya sarkar am tang kini kathan balai ka sarkar hakelang ka cakah ka supuang bait ngin kloy ka cirap ya ka kinong rap arai bambu na kathan kinong rap kim tiyo ka cirap lakade ka cap punculor ka mariang lakade ka siapun ja penduk kemba ai kenyang ka sarkar ka susna kabun ke skim handrai ban kam sim lapai kinong rap bapli kidu no ka cimato ki siapun culor ka mariang ai kenyang akini ki benta baro ka karpa di kebor sarkar man pai kmat kinong rap bakinong rap kina machu ike bacia nang ni sakmat makam curu ka karpa di pranong rap kakelang kari kasi janja banmi sakmat banjiang bandawa banjiang rongba banjale ya ka sarkar makan pai kmat yang kinong rap ka surak khantam ngatip hakari kasi janja babu kinong rap ki haban mat maka surak kam sim lalong ka paka kumno kinong rap kelaban ketiyo kayo akad hakari kajelaj mikhalia